tong dan ma phi ying oi dan ma mua dan kamu yo ni wan khen clip riu ba ki phan po phis he wan khen clip riu ang ta te la yap oi ken ki phai ngi na po phis to ale rung haying ni saya batai sang to gang tong dia le no le kum no ngini sim no ta ka jing khen kli bro kan to khen shwa kan ne ka kli jonga em dai ka kli jong phi ndai ki krteng ki badon hang ne haying jong phi baro oh to kata to ya thu shwa ka krteng jong phi ka krteng jonga dai ka lalot jaberdo Bapak, wow, kerteng kok ram thang kendau. Kunta se? Oi. Saki kerteng jam ki kumpat. Ba, bodeng, kong thei. Kunta se? Kunta ken? Tata thalak thok. Oh, dang don. Đấy thâu. Seo đây u sao và miêu đây cá thấy stem còn lấy con mà chú samri khi ya kata kejing ai kerteng jong phi ya kimrat ru ni hap ken bat bru bat merat kimrat ru gide ki bahaying jong ni te kong kata te bom la long to menta ya thu sa ki jing dan jing em jong phi baro ngate ngam nang ya thu kane ka perthei nim sim imdu ngam la ban kam trai oi ka dai ken tamba kan ba dang im teng ide ban kam trai be to thong to ben thor he ka we ben thor rit ka we klau he ka we klau rit ka we madan he ka we madan rit ka we minta sa nan tho ang to bong mangangat don lu kita bro to katong la dep kadai ka baki ong api ban kam trai ya ka kendeu ya ka klau ka bitap nrei kat banang im ni hap kam to kata ngan lek pat sa ki wai pat ki ing sim na kuah to pulai